khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. U ai ïa kata ka jingkmen ïa phi shipor em. Hynrei ynda u la teh ïa phi hangta, phin sa sngewthuh ba une u long u jingdih uba sniew tam. Ka office jong u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills ha ka 20 tarik u Jylliew 2023 ka la ai jingpynshai ha ki artylli ki jaka kum shi bynta ban pynsngewthuh sha ki paidbah ïa ka jingangnud ban ïakhun thma pyrshah ïa ka jingjyllei jong u drugs. Ha kane ka sngi ka office jong u SP ka la sam da ki kot lyngkdop sha ki nongñiah kali bad kumjuh sha ki khynnah skul bad sha ki paidbah nongleit nongwan ha sor Jowai. Hapoh ka jingïalam jong u in charge ka traffic cell u Bah D Lamare bad ha ryngkat ka jingïadon lang jong ka officer in charge jong ka Women Police Station ka Kong Ibashisha Kharpran. Katba ka kynhun jong u officer in charge ka Jowai Police Station u Bah S Manar ryngkat ka jingïatreilang bad ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association kaba la pynïaid ïa ki project jong ka Meghalaya AIDS Control Society kaba la tip kum ka Targeted Intervention ki la pynlong da ka jingïalang pynsngewthuh paidbah ha Stan Ummulong, Ïawmusiang Jowai, shaphang ka jingshyrkhei jong u drugs bad kumno ban ïakhun pyrshah ïa ka jingkynrei jong une u jingdih pynbuaid. Bun sien em ku sngewthuh wa u khynnah u dih drugs kut u kam tu eh. Hynrei lada em i mon i yong i, lada em i kiwa support i na yung na sem, ye hi i u ïaid ïa u drugs. Lyngba kini ki dawai kiwa e i hapoh kani ka MAKSWA office, ko man kam u substitute neibynta u drugs, ye ki u dih naduh i step na ka 10 baje, ye u haduh 24 kynta ye u kill une. Ban u dih drugs u dang lah ïa wa dih u dong ni u dawai. Lada em kiwa chem ïa kini ki bru, sngewbha ham ïeh ki, ham choh ham bom, sngewbha report sha i, ye phi chim ki number phone yong i, ïa u e ïa phi, khnang ïa u leit i noh uni u drugs. Wa toh wei leh kani da kyrni ha u ha kawi pa kawi ka thlu yung. Wei wa em kiwa ha yung ha sem roh kiwa dang nguri ïa wa dih ki khon ki. Sngewbha e lad ïa u khon yong phi, wow li dih u ïa uni u dawai, ïa u sngew ïa u ïoh phi kamon wow leit u na ka jingdih drugs yong u. U dih katba ngeit, dang ïoh poisa na kiwa ha yung ha sem, dang ïoh u pat na itu na ini, ym buh em kata ka jingduh jingshaniah. Te dang ïoh u dih katba ngeit. I jingdih yong nga leh toh i jingtyrwa yong ki paralok yong nga hi, dei lang wa ka jingtlot bor ka yong nga kawa ym ye u ong oho, ym ye u ong no. Te da mad o ïa u drugs, da chem o ïa i bang yong o, te da man o u wa addict. Te lai ki por ki sngi, poi sha ki por kiwa da ktah uni u drugs ïa nga naduh khlieh haduh kjat. Da ktah u ïa ka mentally, da ktah u ïa ka physically, da ktah u ïa ka spiritually. I leh ong o ktah u ïa ka mentally, wa toh wa da ktah u ïa ka bor pyrkhat pyrdaiñ ka yong nga kawa mem dei u pyrkhat dei wi dei ar, da pyrkhat eh dei wan u ïoh poisa ïa u dih drugs. Te i leh ong o da ktah u ïa ka physically, wa toh wa da ktah u ïa ka met ka phar ka yong nga wa hei por um ïoh drugs, awsar eh ym ye tang u ïeng. Da tlot kita ki doh ka phad ka yong nga. Te i leh ong o da ktah u ïa ka spiritually, kani toh wa em kam la ïa kata u toh ïa kata ka jingïatoh wa U Blai. Ym em de kata ka jingïatoh ka yong nga wa U Blai. Kon mo Blai toh duhai por wa duh paisa da ni. A Blai kra nai wan ïoh paisa. Te duhai tai por ni kan mo U Blai. Te da duh ki jingchniah kiwa na yung na sem, da duh ïa ki bun jait ki bun rukom. Kiwa da toh ki bhah ki bynta ki yong nga u ïoh, ym ïoh de ki nunai por kiwa dih drugs. Kane ka project kawa pynmih da ka MACS, Meghalaya AIDS Control Society, kawa e ki ïa une u dawai. Une u dawai u ong ki OST, OST mut opiate substitution therapy. Mut u substitute ïa une u drugs. Bun sien bun sien sngewthuh bakla ki bru wa ong kiwa toh wa substitute ïa une u drugs. Mana dih da une u dawai ym lait ïa u. Hynrei u ong ïa phi paidbah lait ïa lada kiwa ha yung ha sem khamtam ka bei u pa ki payu ki para tip sap ki ka mon u support ïa une u payu u para ïa ki u ngop ha kine ki jait jingdih. Tip sap ki ka mon u maya, ka mon u leh, ka mon u ïajan, ym toh dei lei jngai. U ong ïa phi ïa ini wa kat nang ïoh beiñ phi ïoh tu khynnah u dih drugs ham ïoh luti ïa ka jingkylla. U ong ïa phi tang wa lada maya phi ïoh, lada pynïoh ka daw phi ïoh, o leh dei bru mano em ba i jabeiñ pyrkhat ïong o wa toh wa han phi ïa ki kiwa ha yung ha sem ym pa em eh ki nga, nga leh pyrchang o kat wa ïa lem ïa u ïajan wa ki dei wa u kylla wa mut. Sñiaw ïa kane ka jingpynbna lane kane ka khubor mo, wow sñiawbha kyrteng, u khnang wow lait phi wow ïoh ka jingjop, kam ïoh ma Syngkon ïa kane ka jingjop. Te heini ym shim ïa ka por wow kwah u pynshai phi ki paidbah wa toh wa ha ki comments mo, wa toh lyngba kane ka social media. Katni ïa toh ha os khiat heini ym em da bun hi, hynrei ha ka social media ïa man active waroh waroh, wa ïa kwah u ïa pait ïa ka social media, ïa jia ha sor Jowai, bad ïa jia ïa wa leh ka ïa ka program ïa leh i. Te kyrpad ïa kitu paralok khamtam ha ki pok social media ku da comment bun jait mo, nin da pynshai ïa kitu ka jingpynshai wa toh shaphang ïa ka jingkem ïa une u drugs. Hooid ïa u drugs wa da kem da pynshai biang katte, wa toh wa syn da kem i ym ïoh pynemkam bakla ïa u drugs. Kine ki paralok parajor wa sñiawthuh phi wa toh u drugs syn da kem i hap pynmih sha court lane hap pynïoh sha ka court wa toh da kem i katte katte quantity. Neite daw um ïoh leh kat wa ngait ïa u drugs wa da kem. Te sa iwei leh kam ka comments ka wa da e nin wa da ïoh wa ong ki toh u kem ïa kine ki nongdai toh u phasi beit. Te kate ka jingcomment ka yong ki lok, ym shong ka i, shong ka ka court u rai pynrem ka mon. I u kem e, u phah sha ka court, te ka court u rai pynrem ka mon phasi ne mo u set shi jingim ne mo, shong ka court. I was born in glory, but I wanted something else. I wanted the high train, never wanting to face the truth. So I began to take the ride on getting high. And life comes to an end. High life cheats life. Life comes to an end. High life cheats life. Lost in the high life, thought I'd escape the facts of life. But here I'm trying to find my way back home. But there is no one home. Too late, it is too late. Life comes to an end. High life cheats life. Life comes to an end. High life cheats life. But there is no one home. Too late, it is too late. But There is no one home. Too late, it is too late. Life comes to an end.